Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka BDW International School Shillong, Day Boarding and Day Care. Admissions open. Ryngkat bad ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Ka seng saiñ pyrthei Hill State People's Democratic Party ka la dawa na ka sorkar ba ka dei ban thung da ka jingtohkit kaba thikna khnang ban lap halor ka jingkynnoh ba ka jaka ba la set ïa ki jaboh uranium ka la bthei ha ka shnong Nongbah Jynrin kaba don ha South West Khasi Hills District. U President jong ka HSPDP u Bah KP Pangniang ha ka jingïakren bad ka Batesi TV u la ïathuh ba ka seng ka la shim ïa ka rai ban sa leit ïakynduh ïa u Myntri Rangbah jong ka jylla u Conrad K Sangma na ka bynta ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban thung da ka jingtohkit halor kane ka jingjia kaba ktah ïa ka ïap ka im jong ki paidbah nongshong shnong. Ha kajuh ka por la ong ruh ba ka party kam lah satia ban pdiang ïa ka kaiphod ba la phah da ki bor synshar district. Hynrei ka sorkar ka dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh lada kane ka jingjia ka dei kaba shisha. Issue jong ka jingpyrshah ban tih uranium ka dei hapoh ka mat treikam jong ka party. Te halor kane, hadien ba ngi la ïakynduh ïa u i ka khubor, nga ïoh ruh ban phone ïa kito ki trai jaka, ba MP Syiem, bad kiwei de ki seng bhalang. Te lada ka don shisha kata ka jingorpait lane ka jingpei thliew jong kito ki tangki kiba la set ki jakhlia jong u uranium. Te na ka liang jong ngi, ngi la ïakren lypa ba ngi sa ïakynduh ïa u Chief Minister, ïa ka sorkar, ba kan ym shim sting ïa kane. Ba ka don kata ka jingong mo, preventive is better than cure mo. Te namar ka dei sha u mar ba don ka jingma kaba khraw ïa ki briew hangto, ïa ka jaitbynriew. Te ngi kyntu ïa ka sorkar ba kan shim khia ïa kane ban dei khmih, ban pynshisha, bad ban ïada. Kata ka dei ka jingkyntu na ka HSPDP ïa ka sorkar. Namar kane ka dei ka party kaba ka party ka ïeng naduh ka por jong ma i Haping. Ka don ruh ka manifesto jong ka party. Bad mynta ruh haba ngi ïohi kine ki, ngim lah ki ban shu pdiang ba ka la biang ne kam biang. Ngi dawa ïa ka sorkar ba kan, ngi kyrpad ïa ka sorkar ban da ai ka jingjurip kaba thikna bad kaba lah ban long kaba ngi lah ban pdiang ha ka lynti kaba shai kdar. Te na ka liang jong nga ruh hadien mynne ngi dang ïakren bad kine ki nongïalam jong ka jaka, ngi kwah ban peit kata ba kaba hai ban don ka jingïada ban ïa ka jingma kaba mih kynsan ha ri nabun. Te na kata ka daw ngi kyntu ïa ka sorkar kaba ha ban don kano kano ka jurip kaba thikna bha, kaba shai bha, ba kata kan ym don ei ei ka jingma. Hynrei ban ong kumto kumto syndet syndet, khamtam ha kine ki por lyiur. Lehse wat ban leit peit ïa baroh kito ki tangki kiba don kito kaba ki la crack lane kiba la orpait. Nga tharai ka shitom phi ban ong kumta. Te ngim hun hangta, ngi kyrpad ïa ka sorkar ba kan sa shim khia, khmih bniah, jurip bniah, bad ai ka jingïada kaba pura, khnang ban lait na ka jingma. Na ki bor sorkar, ngin ym lah ban ong ba ka la biang kumta te. Ngi dang artatien ïa kata. Te lait noh ynda wan man da kawei kano kano ka team ban jurip mo, kaba kham shai, kaba don ki sakhi bad kino kino ki briew pat, lehse kata ka lah ban long kaei. Ne ban kumto kumto te ngim lah da ban pdiang ba ka long kaba bakla kata kaba don ka jingma ne ka jingorpait.